Kublai pi baro ki bapet ya ka Good News TV ban ngi pidang so bhai pi sasisian shani program ka jungi ha kan ne kamiet ha kan ne ka por ngi da ka jingmen be dan preng jungi Reverend P Somat iban sami ka khubor na ktien ka jong blai be shab ngi asngau ya khubor be pason ai preng ka jongi ngin sab shaka wei ka jong ka bakerpang ban ai de iwan pinchkan shela bagi parlok ki jong i ublai ing khui pi Kamentoy Banle kaya la kajing em klem ublay Perthei kam la ban aya ka ba u ai Utrai Kumensim Skap ukot ya pida kasurba jai jai Lajing it upla ban pen iha ding pna Utrai Lajing it aban ai Lada pi pdang ya tu pdang ya klem mami shanungan pai milong ublei jonga baro serta hajing Don nong rem ne em kabas kemba pieng Lem da ai tia la di ban kup dadur Utrai Haper thei Don ka ei ba pen peria pina kiwei Ki ito ne em ya do nun ba sen shar Utrai Lajing it apan Lada pi pdang ya tu pdang ya klem mami shanungan pai milong ublei jonga baro certa lajing itu aban ai lada pi pdang ya pdang ya klem mami shanungan pai milong ublei jonga baro serta milong ublei jonga baro serta baro serta ngapan pau ke ai khublei ye pi baro ke parlok bar ki para bangi bi ki ba ju e ban pet ye kan ka channel jong ga jing sang samla ke jipis not sep ni bat ngap diang so bhai pi baro ke pet na ka por ha ka kerteng ga jong trai bon problem jingi uji sukres kari kesengi kalau kesengi ke ba kham kerpang ya kari India jungi hi baro ko wei ke bangitip ya ka kum ka Republic Day haka arfur terek
jong benai rempang kesenam ka kandai spak sanpo lapan bena ya ka India kum kari sensyar dalade kari jing suk bat kari sensyar pat ba pat ka constitution jong kari ka pentikna nama kata pan a yang ngi kinong song snong jong ka ya ka jing bishar hok ya ka roy kapar ya ka jing lait lut ya ka jing maria rengkat bat kiwei ki bala batai ha ka constitution jong kari India kani ka dei ru ka sngi ha ka ba ya ka jing sensyar badon bor jong manu la weng no bala pendam no negari India ka jongi kaktin republik na ka jingmut tan ra jong ka wan na kaktin latin ka bamut kanu ka jinglong ha ka ba ya ka bor ba khletam labat dagi breu bat haki elected member ki bala elect dagi breu bala jit dagi breu hakapor ba penlong ika election bat kani kamde satya kajing sensyar ka bahiar pateng kani ka penlong ya kari jongi nama kata kari ka baklan bah haka jing sensyar pat ba haka perthai borok away bat kari ka buram ya ki nong song snong jongka baro kadai kari haka baki pat ba kilong kinong sensyar da ka budget ya kinong mikmat ban sensyar na kabenta ki sansnem baki le ya kata da ka voting system kani ka republik de snam arjar pusan kani ka por na kata bangin kili lade la kata ka dor na kata ka value balahikai hangi daki departemen kijongi la kata ka value kadang im ne kalayap hakin kisngi pemerintah barhaba ka value ka hiar hakinong song snong haba ka value la ne ka dor jong kinong song snong ka hiar dor nama kata ngijui berobor baki bor sorkar ki penankam ya ka bor jong ka bantek lakam ya ki jinge bal ki jingale ki bami hapdang ki para nong song snong ki para bangi be kani ka sngi republik de arja pusan ngi song tarat shibun bangin kan mau biang ya gitu ki rukam perkhat baki longshwa kila sandur ya ka ri ka jongi kile ya ki a kalong banwan ra ya ka syong suk ka syong san haka imlang ka salang bat namar kata ka republik de kawan ra hangi ya ka khubor babha ha kinong syong snong baro henry haki jingkela jong ko por kidan shibun ki a baki briu ki kendo hakin kisngi bat ya kata ngi sakhi habangi puli ya ki kot khubor ngiyoi ngi sakhi dalaki jong ki khmat kidan kaptu kat ni ki jingjia kiba don hakan ka ri ke jongi bat keleng satlak jong ko perthai kabaning kong ka mga kwa pan kedaw hakan dia kalong ka jing syap tieng ngidon ka ri ka baai hangi ye ka jingeda ba pura ya barok ki brio henry kat nang yat kisni ki por haka jing kala jong ko por kibru ki im haka jing syap tieng kene ga ka wei ni ka jing sha bangi yo imenta bat kibru ki syap tieng yo ba ka basniu kan wan hangi ki nong song snong kiret pa ki im da ka jing ret men sim ki baduk kim don ka jia ka jing karmen ya ka babha ka jur ka jing bamsap nang ta ka jing du jing karmen kat sebangi pai pat ka wei na ka bangi ui menta kalong baga jingsuk ka pet cha jingai watla ka constitution ka bangi don ka kular banyada ya baro ki perlok baro na kata ka jing syap tieng ka de ka wei ken na ki daw ka bangi kum ki brio ngimla banya chaprang habadon ka jing syap tieng watla ngitep bangi don ublay
ubakular ban karahayangi. Tungin dia pai ka Bible ngikan mau na ka Bible ha ka por bau David ula de ban IT no ia kata ka jinglong sim ka jung ha u khon jung u Solomon ula pen sngau ya u Solomon ia kata ka jingkit klik ka bakrau ka bama u dan na ka banta ka ri da ka jaiben ri Israel barok kowe udan ia ka jingkit klik ka bau de ban kit haki terpeng ke jung u bar ha bau de ban yalam ki Israel Banya lam yaki bakin bot ya ke hukum ublay. Banya lam yaki syaka jing syapting ya ublay. Ban mday tang kata. Solomon uday ban yada ya kari Israel na kinong syun. Bat kaway nakikam ki bakraw ka bau David ula syanya hau Solomon kalong bau uday ban pendap ban tay ban shna ya ka temple nakabentaban mani yoblay. Kalau naman kata responsibility ka jing klik ka bakraw ka ba uday ban le nakabenta ka jat ban riu barokaway. U David uyoi ya ka donut ka bakaw et ka jong Solomon. Utip ha ya lok jong kon. Kum tahu ayo Solomon dikitin ki badonbor nagaktin ka jong blay hakabaw ong yin ikintin. Tulong ubas kem bad ubaslur. Bat tole ya ka what shifting lem ne kau ek na bau try ublay jong akeng ulong lem bat me om no ya me lem ne kentat ya me tat anda la pendap ya ki kam barok ki badai ke jing syakri hakayeng utrai iwe chronicle kalonong ka bar pra ka dekhot ka bar pho hang ning yo i nama kata baka jing slor basisha kamwan na kajingla kajong Solomon. Kamwan na kajing sian kajong u. Ni kamwan na kajing start kajong u. Hari kajing slur kawan. Habau syanya lut hau blay. Barang kata kabor kabawan na ublay. Bat ublay uai na makata. Ia kata kajing slur hau Solomon. Kadon kawe ka jing tu kana ka banglayo ban pulih. Ling ba kawe ka newsletter ka balay tu ingi. Syapang ka ki statue Shinrang ki balasna ha London Parliament Square. Bahang ta ha po London Parliament Square ki dan ki statue ki balasna ke bakan thup ya statue jong Nelson Mandela, Winston Churchill, nang ta Mahatma Gandhi bat ki riu kraw ki ruslur. Bahang ta la donru ka statue kentai jongka Millicent Fawcett kadai ka kentai ke balaya khun naka benta ban penyo i kentai ya ka hok ban thabut nama kata laong kata statue la pendeng ru da ke jingdang gi bakodor barhatrai pat ki tho ya ki kentin baka jukran ka baka juong kumne kajing slur ka khot ya barok ki beslur laong baka Fawcett ka juong kajing slur ubriu ka aimen sim bat ka penslur ya ki wei bat ya barok bakin le ya kanu ka kam ka bakraw para bangi bi ka Bible nama kata ka khot ingi padeng gi jingkala jung ko por bagi jingkala jung ki bangin syania lot au blai bade tang mo uban a hengi ye ka jing slur ka bangi don kam ha ka por ka bangi septing ublai un a hengi ye ka bor bangi la ban job wat kita ki pen septing ingi ki bangat jauh tungin long ki slur kenang bagan ai men sim ki wei ki ba khau ek kenang mengila ban yeng ban yale ye ke jing ki bangi kendo man la kesengi ka benta ka baar ka bangi ngisyam han gisi benta ka long ka jing bom bishar hok kam don shu ka jing bishar hok stang ka jing bom bishar hok kan ne ka we ni ka jing shisha ka bangi syam bat ki briu ki ye keren sapang kan ni na ka por bat don ruki boong bahagian kisingi kahok kam yang rasong syu
Ladan ka way ka jing thu khana ka bale thu ingi chapang Malcolm Alexander. Barlaong bahaga lai potrik kelalingkot snam arjaka pra. Malcolm Alexander ulalait na patok hadin lai puprasnam ba ula syong hangta. Onda ula mi no na patok lakali u dakinong thok kot kubor. Ya kadau ka ba u usyong apo patok. Badula jubab. Bakadau ka ba upoy ban syong apo patok. Day namar balakum bakla ban bisyar ya ling bagi DNA test. Perhadian lai pufrasnam hadian bagi la revisit biang ya kata. Lalap nama kata bau Malcolm Alexander simlale kanu kakam kebesnio. Lai pufrasnam hadian bola syang patok. Lalap ba simlale kanu kakam kebesnio. Nama kata la release no yu la pelat no yu. Anda ulalait kaya ke basong tanat dia Malcolm kalong ba simla pen ye kanu ka dur keba nok mensim lani keba bitar hari pen ke dur keba pho samarke bar uang ini kentien balakali uang ba dan por ban bitar yano dan por ban bitar ye ki parbrio wari kita ki balakum bakla ubriu balului tang namar bamdan manu ban yarap ya uhap ban mat ye gajing bisar bom hok kat baki balek sniu ki ya sahu surak ubom dei hok ban yok kam hin gisni uyok ya kam namar balai don manu penyarap ubri ban yok yok su ya kata hakan gisni gajing bom hok kalaroy barkahok kam yang rasong su. Para bangi biik kaperthai kamla ban kular ya kajing bisar hok hakin gisi. Hereng asong balong ipin kapor batang ublay ubala. Tang ublay ubala ban ya kajing bisar hok. Hau amdan ka favoritism. Kabau song tanat yanu unsu pelat ka pelat. Bisar hok ya barok. Nama kata ka khot yangi kan ka Republic Day. Tungin duai nama kata. Bau boleh unyarap bakita kiba don hakata ka kamban bisyar yanu kin pentrekam lan ikin le ya kata ka jing bisyar hok. Kenang ba ka jing bom hok. Kanum yang rasong hakin gisi. Ka khot ru yangi bangin pentrekam ya kah. Da ka pamangi ngin sedang syua nangihi bangin le hok ya kanu. Ban bisar hok haman lagi kam haman lagi jing im kajongi kabaman lagi sengi ngim de banduk jing kremen ki para bangibi ngin syanya hau blay mau blay ulong blay uba bisar hok baka don kam yang iru bangin lek ye ka benta ka badon kam kum bau blay ukwa engi kum baka ketin ka jong blay ka hikai engi ban le hok bat ban simru e jing bisar hok ya kano kabadan hakmat jongi kabenta ka balai ka bangi syam hai di sini kalong ke jingi bisni ka jing bisni kaneru ka diga daw ka pentron ni gibriu ka pentron ni gari ka jaben riu hi barok ka wei ka diga wei ni ke jinglong ba sniu tam ka badan hau briu ka long ying long sem ka kur ka jat kesnong ketau barwan ka balang kepat kepra habajur ke jing bisni sisin bajur ke jing bisni kanu ke kam jukio henry katron kat nang mi kisngi kande nama kata ka pop ka basno hangi barhabangi ngim berat yakah kan kejap ya kejim kejongi kandai ke pop ke baca sno hangi ke bangi penon kam ban berat ban kentaj ya kejing terku ke bau belai belapan up na ke benda jongi para bangai ki parlok boro hatu don mano bapitip baki bisni pi
lese nakabenta kinu ni daw ne yo mangahi ngakum don ye kata mensim ban pet bisni ikiwai hakani ka Republic Day na magata kapan kan mawingi sashisin dongi perkat ye ka jing em ka jinglong jongi mana kasngi udan we breu bakartang Jerry Kramer uni udai professional athlete kumba saupusan senam ka jing trace tom jong kum athlete Henry Letho ingi taka jitu kana wat lau trace tom hadu kata-kata simdan manu bari ko kanai sebaik itu ban ai buram yu dan manu ki ba itu ya kata ka jing trace tom ka jong Henry laong badan tang ka we ka ba itu jing trace tom jong kata ka dai ka National Football League kaba ulayo hadu sispat liki present nakane ka NFL Henry Ukrema uang ini kintin habale keren bat uang ini kintin ngam don por ban bisni walaki wei ki bisni u ban uang ngam kwa ban bisni tang namar ba don ba itho ya u namar uang ngatip ba udon ublei uba itho ye jing tresitom jong u bat tang mau ban ai u ye ka khusnam ba ka perthai kamla bat kam itho ban ai u Bar upan kan mau wigi breu habaki kili u chapang kajing bisni. Baki weki dan persya ya u. Uju pakan mau ya ka kitab ki probab khat saw lai pau. Haka bawang ya kini kintian. Kadok nur ka bakhya. Kalong kajing em ya kadok. Henry kajing bisni kapan puot ya kasieng. Uni Jerry Kramer nama kata. Kwa bandon ye kajing bisni ki wei. Ne persang ban baik ye kalenti. Nama usau tho baka jing bisni kan kejap ye kajing em kajong u. Mana kasih. Ki parok barok nama kata. Ngakhot ingi kan kepor. Rangi don ye kan kajing long hangi. Kadang kami ngi sesi bengin perkhat. Pat bengin berat ru ya kajing bisni barok. Bangin syak bagadur ke jauh kris kan pau hangi mana kesngi. Baki wekin yoi yau kris hakajim ke jongi. Ki para bangi beet maka tawat langi tip bangi dan sibun ki jinjia ki bakta ingi kisngi. Ho ngi keren hakin kisngi syapang ke jing bamburam syuk ki briu ya ka san perkhat hakaba la sandur daki longswa. Haka power bagi top penuandur ke constitution ya ki rukam bakari ke jongi kadai banyat ki beri ki persang mat pentela ya kata ke rukam perhat ya kepala sandur naduk ki longsua na kata kadau ngios ngau nama kata sapang kajing banbeng ngios ngau sapang kajing lebeng kamtami ki bamdonbor kajing bam ya buram bat ki we ki jingjia ki bangi yo ihin ki sngi kiba mi ling bagi jing lek persap ke jing kik babon kiba ngamla ban jerut hang ni tungkin mau bawa la mengi em dan kipor ke bakum kita tungkin mau ngidon pat ke jing kerman hau kris ngidon ke jing kerman hau blai ba em ubangi syakri ling bau Yesus Kris hot ngidon ublai yang hasenda ban yalam yo Moses ni kan mau yo Moses Exodus kelong ke balai ke dekat ar tin ke jong blai ke ong u tiu la ong shisha ngan long lembat me haba blai u khot yo Moses ban yalam yiki khonisal na Egypt Moses sngau long hare udan ke jingkerman namar blai u ai u ya ke hope ke jingkerman wara pren ke jing ke bau Moses yui ki danak mat jo ke bau de ban yalam kat ya kata kejap ben reo ublei simla kular ya Moses ya ke bor simla Moses ya lam ngan sai bor me ya rege bau kular kelong ukular bandon rengkat baru Moses shisha ngan long lem bat me ngiken mauru iken tin ujisu ikentin ke bakhado jeng shwa bawon cha sa nar pernah
haka baula kular ikisendran ke jong ya ka jin rekat ke jong blay haka bakin sayo pediang ya ka bor lengba men simakot Shosho Jisu pengkan mau kisendran swabun kiu sabneng wang dikentin hakmi nganga longor kat batpi halakas ni haduk ke bawai nak ke pertai Matias arpa prarpo Jisu Kris ukular benar bangi para bagai biit kani ke hope ini kani ke jingkerman ini makata orang pedeng ke jingdo jingkerman utrai ukular bandan bangi Wei breu haba kalok jong ka bongek belai kaliok pang jur ba ula persang banya slok eka sepang belai uba em sepang Jisu Kris ne laong man ka breu kam pediang kam ngek setia bat kaliak kum bampatiau wara keteng jong ke jingpang ka bejur laong ba ka we kesngi u persang ban thaulat kumno ban poi ya ka sau Jisu Kris bakan yo ya ka jing em hau Jisu Kris ha we kesi ka bodang yat lengba kawe ke dukan uyoi ya kawe ke kot niam bar uyoi te ke kot ka ba ke kerteng ke jongka ke ong kumne ke kerteng blay hatu medon shisha ong kata ke kot ke kerteng jong kata ke kot wat uni ubriu lalit ban tit ya kata ke kot bar la ai ya kata ke kot ha ka lok jong ke batiapong ban pule ka bar dei hang ta loong ba ublay uli shem Gini ke beriu. Bagani ke beriu kalau pediang yau Jisu Kris kumnong pedim jongka. Muslim nang ta ka jingpang kalang jur kalak hlat no na ke pertai. Ulok jongka ulong ba so si syo menta. Sepang jongka namar bakan ni kalok jongka balak hlat no. Kalang nget yau Jisu Kris. Bat ulong ke jingkerman ya ke jingim ke jongka. Ke jingkerman hau Kris. Dan makata kadau ka kin ka jong blay kolosai kalau ka beningkong ka dekat punya ka ong ukres hapi ka jingkerman ka buram shwa bangan pengkut ya kani ka jinslok ka jong hak ka por ngaku ampekan mau ya kitin ki bala keren dau Abraham Lincoln hakasnam syajar praspa nrufulai uong ini kentin habau address hak meeting wangiliu i kum kinong Amerika bangi kinong Amerika ngidai kinong pediang ni ke jingkerku ke jong blay na beneng bat ngilia daru ya kita ke jingkerku ke jong blay ngilia daru ya kita ke buram ke jong blay labon bon snam ngila dan ya ke jingsuk ke jong blay ngila kiu sa prang ha barok kiliang ngila roy ha ka jindon beriu ngila roy ha ka spa ngila roy ha ka bor bamdon ki we pat kiri ki baroy kum baroy mangi ngilong kari ki bakrao henry ong ini kintin henry ngila klat yo blay kum kari brokowe ngila klat iki jingker khu ki bakensai ka jong u ngila klat ya ka bor ka jong blay ka baju ya da yangi ka baai hangi ya ka jingsok bat ka penlong yangi bangin long kari ke baklan dukan ni ngila pen sniudor ya kador ke jong blay bat la saya lambaklah ya kadonut jongi kinong Amerika hagi bor jong peman namar ka tahu ya wer ya kinong Amerika sasisin bangin ya dabyang bangin ribyang ya ke buram ke jong blay Iparlok barok naman kata sa sisin ka kubor ka kat ini kapor. Ngim gisi kupor ka bagajing syapting ka don. Kajing bisar bomhok ka jur. Ngim gipor ka bagajing bisni ka jur adu kata-kata. Kadi kapor yang sa sisin. Kumbaw boleh penlong yengi kum ni sa sisin. Ila day biang ya ka banduay ho blay bandam mo gajing duay. Bahasa sisingin yo kum kari ke batip riutip lay kari ke batip laga akor ke buram panin wara biang ke buram ke jong blay baki wekin yo yo kres ling bagaji im ke jongi ublim kerku nyarap ngilang baron ke por naga bentak ke buram ke jong amen tungni pendam ka cintuai
Ko kapau jong ngi bab neng bat bait ya. Ngi ai ngu eme ko trai kan rat na kabentan kesni ke bakrau. Melai ngi yen kesni ke bakerbang. Kesni ke ba ai ke jingkermen. Ban kan mau. Ya ke ba me mela penlong ngi ko trai kan rat. Ling ba ki kepateman ke belet no. Ke bela sandor ye geri India jingi brokaway. Bat ke bagi dak mi lenti bagari ke jongi kanong geri. Ke badan ye ke jinglong ki babha haka. Ban trai ngi sosi bang yu ini gisngi ye ki jingjiak ki bawan ra ye ke jing shifting ba jing shongs air hagin gisni bamenta trai ngi wan na makata khmat jong me ban kerpat eme ko trai kan ran ye rap ingi baro ki nong shongs nong ko trai sa chi sien pat bangila ban khmet iki khmat shame bat sa chi sien bangila ye ke ban wan ra biang ye ke burom ke ba me mala penkup gari ke jongi Paman nyarap ingi bakari ke jong sien kan ya mat. Ye ke jing song sok ye jing song sengai. Kari ke ba ai jing kerman ya barok ki pat nong song senang. Ka ba ai ke jing bisar hok ya barok ki pat nong song senang. Bangin yo ru kari. Kari ke batip reu tip lai. Ai boring ini kong kota ki khun ki jong me. Ki bala kam dari bingilong ki nong bot ke jong me ko trai. Ai boring i ko pap ye. Bangila ban pen scam ke jidai ke jing pat me. Bangila ban pen isi ki wei ke jinglong babha ko trai. Bat bangila ban le iki kam baro. Da ke jalam ke jome. Tu pun ku boring i. Ai boring i kena bangila ban job ke jing pen sya ke jong beman. Persang ban pen sneo. Yang i hen gisi ke mentah. Ni ai ti me ko ta kanat ama kata le de ku mangilong. Bangi doai ban yalam ye jat ni jongi ke beman la kesingi. Kerhu ko ta kanat ke ketien ke bangila pen skawon ke por. Kerlong ke jingkar khu ya baro ke basngap. Bat sya skore ka. Sengau jin doai na kapor. Na marau Kris Jisu ngi pan ni baro. Ba ka bawa no tra ai ka jing e ka jing Jesus Kris. Ke jing ba ka jing beli ku pan bom jikot lem ke jing slak ka jing sim bakot. Tu kan lembat ngi baro akan kapor. Nado mentap si atai bom jikot ro. Amen.